Kublaya phi baro ka keteng jonga ka de jesifol mauleng nga syong nga sa as nong lingkoi ha ka baning kong nga pen pau ka jing sngu ngo yo play bangaru nga layo ban shim talang ha kani ka competition David kum juro ye sa PS lingdo ba ilong inong penyat halor kani ka benta ki phang ki bala bu ki long hatu la banyo kun kindian lani la banyo kun shibun dan ki boong la biyo shibun dan ki boong la biyo kendet nga persya jor ya kitu ki boong la banyo shibun nga ong la banyo kendet beli nga yang halor kata ka benta nga kwa ban kili ya kitu ki boong la banyo shibun ha kanu kom nyin la banyo shibun ki kun lada ni day banyo kun shibun ngem day ban khang persya ikani ka syongkha kena surely 100% bat nginyo kun shibun kam tam bangilay iha ka tu ka competition debate kabala shimbenta da iway ikun samla ibla pen pau ibaong la ka syongkha kena kat ngide ban syongkha kena dang kena banginyo kun shibun ladang isngo ba ngidan kam kun shibun ngimde ban khang pasha ikani ka syongkha kena ngide ban island Henry balipat ba ngi khang ikani ka syongkha kena nama ka kta ka kot ka khia kham tam ka kata ka badang rit ka danon kam ka jingkot ka jingkhia ba pura ya ladi hende ladang ila syongkha kena pat kan kta ya ki kun ki bangin sayo bat ya ladi kum ka kemi lada kum tang ide banyo kun shibun te beli mo ngin let eye awareness program haman ki kamtam haki school lani ki shnang ki tha bangin lat na kini ki jing shong kha khna henry ki tu ki ba ong la banyo ki ba ong la biyo kun shibun la long tik ma pi amen se mi ki tu ki khna ba ka shong kha khna ka de ban ka shong kha khna ngi la banyo kun shibun ne hakanu ko rukom ngi la banyo kun shibun ne da ka bang ngi la pen kloi kun palar ru ka tar ka wei ka tai ka ko ka khia kham tam ye ka kami bat ye ki kun lo ngi tep ha ki health center ki kun long ha po ars nam ki dang dei ka kidang de banyo ka jing e kime ka bapura henry ladang ila kloi kun palat tang shisnam iwe te kala long yaki kam tam ki khulong kam ju e ka kame kam yo shu ka bor met ka ba klain ka ba kam tam hakabam ka di kam yo shu ban penbyang pura kam tam ro ye itu ikun hakanu ko rukompat ngin light na kita ke jing yo kun bun dan ki boong lada ngi pendo khuan ka de ka bala pen mong pen sngu si yo ble nga sngu tho lada ngi lale ya kata shisha ka bala pen ka de shisha ka ba pen mong pen sngu si yo ble namar ngi lale ya le persha ya ka mon ju kumno pat ngin lai na kita ngadan ban ong hakani ka por ngide ban long ki nado por badang samla ngide ban long ki batte breu te blei ngide ban shong samla hado bapor kanda biang pura bangin shong kurim na kata kada ngin kam yo duna ki kun om ban yo bun hatu kata kam de ka bala pen sngu bhai ublei ka pen sngu bhai yo ublei bat ka pen sngu bharu ya ubriu haba phai hakitu ki babun kun kam tam hagini ki sngi ki bamenta kidei kita ki bangi im haga jing start bangi dan kami kani ke educational technology iwe ladangim dan kani ngi sngo le ra ngi sngo po ngi sngo ngi sha nyo ben ro ki we kam tam ngi im haga juk ngi dei ban sngo tho kam tam kum ki por hendai te lada le school ru biang ki biang bai namar kim pat sngu tho kata ka jing ko dor ka jing stan lada nila bun khun palat ni sngu tho ngim la shu ban penang pen start i khun hado bakin da biang pura tang ka tu kan ni ki la hab eno ek jing pule hato lada ki khun ki dan ka jing mot ka jing trang ban poi sha ka thang henry kikmi kikpa kim la shu ban kershan nama bale bala bun khun palat teng kila ha pha bala no ban pe lang ban pendap lang ki para katu ka long ka e ke ba phla pendo jing kermen ya ka jing im jong ki
But akum juru ya ukpa belong unong ket nang ba kayeng kasem. Hajaka ukam tre duna hende ulahap tre. Shita miet laban sengi kumno ban pendap ikayeng kasem. Ka kemiru ka bon jimot jim perkat. Kumno ban pendap ikikun. Ho achisha ladang ngila abun kun ro menu ble ju pendu ya kabang. Ngis nguto ya kata nele sir don gitu ki long yeng ki balamat ikum kata ru ngam tip tendre ngi juang ma ba menu hi uble uju pendu ya kabang. Ladang ngi bun kun makana hendre ka long kepat ke jing jenja yengi ya gitu ki bala bun kun palan ladang ngi duna kun pan kam tam ya ukpar ka kam sok ya ka kemiru kam sok ya ki kun ru kila ban ai ke jing bapura bat kumjo ban ai ban penang penstat ya ki hado bakinda biang pura kam tam lele hak kejing yo jonga hakani ke imlang salang ka bamenta ka long shisha ka ba sniu ka ba itrium te lada kam tam lele haba pai hau kpa ubelong unang kit nang ba ka yeng ka sem un no tang chi teng por te lada ka kami lada kila bon kun hayeng ka kami kala haban shim yakat ka lingkor ka bakhya jong ukpa hatu ladang ngila bun kun palat ka long ka ke bakta mo ka kami kala bun jimut jing perkat kum no ban pendap iki kun ki bala bun kat ni ting ting kala pha ya ki bala kham he la pha bela ting ting ki kun ki bala lej bela ki ngop ha ki jing sniu jong kani ka perthei ka kami ha ta ka por kan super kat mit la bat sni kum no ban pen bha kum no ban pendap kala king ke kle las ngo kala sok ke banyap bani ke be emru kata kalong ke ke ba ma ke betrim bha ladangi kamdu nama ngala ban ong no ladangi ngi belahi ru ngi dang la ban pendap oke ha kata ke por kan super cat mit labat sni kumno ban pen bha kumno ban pendap kala king ke kle las ngo kala sok ke banyap bani ke be emru kata kalong ke ke ba ma ke betrim bha ladangi kamdu nama ngala ban ong no ladangi ngi belahi ru ngi dang la ban pendap omni banga ai men sim la ne nga ai bo re kata ka phang henry nga shukran kat kum ki jingi i chinga hapo kani ka society ke bamenta lada ki khon ki im tibriu tiblei ka kami ka sukma ha ai kam tam le had ka por bakila he la dangi bun khon ka long ka jing shingan henry la dangi la bun khon ngi ma lot kitu ki khon ki badakat ki bat tips ni la don dot ma ki ba la dangi la bun khon ting ting uwe la le kumta uwe la le kumta ka we la le kumta ka we la le kumta ka kami kan king khle shisha la dangi duna pat ngi dang la ban sin sha le ki ha ka jat hakti om mangin aiman henry ngi de la dangi nang kum ki kimi ki pa ngi ki khon kim yo mon la da kim nang ki kimi ki pa ki khon kin yo mon kin em ha ka mon tang kita ko ble shibon